senang Yesu kasihku panjang kasihku panjang Nai ngô ble hijing duai ke jongi ini khabar baro itu bandwai. Ble bi ni sungo iman margane ke por ke bakordor. Kapan kan mau ye ke jing shisha ye ke jing itba ke jong mai yangi ke nong pop ke bakrau. Kini ki arajas nem kila janda pa ble ye ba. Khun jong mai Yesus Kristus la di ban kiu halor lum kalburi ha ka ding pna. Mansya ye ke jing sha yap ke bakrau nam ta ki pop ke bakrau ke jongi. Pada kajing James nam, pada kajing Jaus nam hulum kalburi. Kalau long shisha kajing sius paha kabak krau. Lesing yuk tip ya kajing shisha kabak krau bak shibon ki mensim ki bakodor. Ki balamat ya kajing sius paha dakas nam kajang mah. Man ngi duai kumne bangi don leng ba jong kani kajing ya seng leng ba jong kani kastam. Pen pai ki jing mot ki jong yam lay bangin yo i. Makane kalong kajing shisha kabak krau. Bayangi kinong pop ki bomdon shisha kata ka hok banwan shikmat chong mahablay la pelah yangi la pentua ya kata ka kenroh ka beker hapdeng ki jong yu bru bat meu blay ta ka bau khonu Yesus Kristus la sha halor jong gading praban sius pa yangi duai ling ba jong ka jing shakriya blay kanong ka jing thau thmai ka jing ka jongi mangila ban mahan bekas nam ka jong ma kalaban lang sa kabor ya kajiyat nanti ka jongi kan long shisha ka jing ya lam ka jing ya ka jing ka ba shisha bantep baki ei ke baro ya ka ba mamala sius pa halor ka ding pana kan long ka jing kermen ya ka jing ka bam dondor ka jongi ai ngu leng ba jong ka por ablay muan ra usakri jong ma ablay ban kren ya ka tin ka jong ma ablay shisha kumbangila duai kum ka balang mandis ne ablay shisha ba baro ki kentin ya keban sapla leng bajong ne kapor kan long shisha bantei ya ke jing ka jongi ai ngu ya ma blai ba ya ke ba ma bu ya ke jing ka jingi renggal ba ke jikar khu ke jang ma blai ya ke ba me ai ya ke jing ka jongi la ka long leng bajong kum kik mi kik pa pat leng bajong ki khon ru ya ke ba blai ki ngau thu ya ke jing da wajong ka kam iwan ban ai ya kmat jong me leng bajong ke ne kapor bon ablay ki jing kerku ya ka mal aya ka jing ka jongi bat ngiwan ban no akmat jong meleng ba jong ka kapor bat ngi da duai ablay ba mandi isne ablay kum ka balang malapen yo ya ti ka jaka po lang kerding ablay ka kendau ba mandi isne ba manda kerku ma me ba ki jing ai ka jongi ken long ya ka ba manda kerku sisa na ka khet beneng ka jong ma ba kan long ablay nam ta jong ka kam ki wei pat ki jing ai ngu ya ka ba ngila wan ban ai akmat jong ma ablay man isne ablay man kan thopi man kerku ye ki ablay syakano maka kam ka padiban lay ablay man da yo man padan kam ye ki bakan long nam ta kaburam ka jang ma yarap yang ablay bangin amban ay ye ka jeng ka jangi ngai syame ablay marngi tips kam aga bakut ka jing lait len ka jiyat len ti ka jangi ka mensim ka jangi kan pai biang syame bala ay ya ka mensim
hang ta kan long ka jing kemen ka jongi ka ai ka bang ikan show spa na kan dau kan long ye ka bang ngi kan show spa nam ta ka ta ka ri ka ba pranai ya ka bang ngin sai ye sempat ling ba ka jing show spa ka jong ma man ta ngau ye ka jing twai lang ka jongi man ma pi ki pop ka ba bon ka jongi ngi twai na ka teng jong Jesus Christ hi amen. ai khoble ya ka Junior Christian Endeavor Society la ai ya to jing roi to ble yo nang kar khu yu phi agani ka pol la poi pat sakoi ka panta jongani jing sakri jongi pat kata ka long bangin yo sngo ya ka khubor jong ka je slok nai master jiri lapang nakaliang jong ka balangi yang subhaya I ba jiri I ba apply por mai don rangkat lembat ngi agani ka step an sam ya ka khubor na ka tin ka jong blai I don na preng jongi ki bla ithu I ale se don ru na preng jongi ki bampat ithu I te ka bai de ka ni ka bantangan kar pa I ben sobha ban sapani ithu ila di shabin aya ka je slok na ka tin ka jong blai I pidang sobha ru ya I kurim jong I bai don lang hani ka por rangkat ba I khon jong I jing don jong phi ru ka long ka jing singan yang I kom ka balang Tishwa ya ka bangin yo sngo ya ka khubor na ka tien ka jong blai ngin ya rwai lang ka jing rwai ka ba nyau pu ar na bat mai bat aspa ibai na ka rem namar nong pop layap mami namar nong pop hakal bari mela sha jing ya bashitom mela dem ya la ka khli ka jing rwai ka ba nyau pu ar na ka bat mai bat aspa wai na ka barem Wan jing ba
Open line and sim jong balas dem la jong ha jing dong an yo i jing shai ba ba. Kwa ban ai kublai pi baro haka kerteng ka batyang tam jung trai banong penim jungi Jesus Christ ubala penla yangi haka nei kapor bangin wan mane yu bat ban sakri yu ka kerteng ka khoi ka jungu haka nei ka yeng ka jung ublai kham tam kum ka nei ka sngi ka ba kerpang haka bangi kan mau ya ka jing sayap ka jung halor ka ding phna na ka banta ki pop ka jungi kadai ka sngi ka ba ngidon kam bangin dabu jingmut bangin da puson ba ka sngi namar kadai ka sngi ka ba om tang ka bala ban pen kelai ka jing im ka jongi henrei ka juru ha ka ju ka por ka deru ka jing ja ka history jong ka jing im jung ubreu ha ka ba ublei hi dalade wan ban jubab yangi ublei hi dalade wan ban jingo yangi wat ublei dalade hi wan long kata ka jubab bat wan long ru ka jing tim bat wan kit ru ya ka pop jongi ki breu bat ngi yo ya ka jing pen im dei na ka daw ka jong bat ka jing le ka jong halor ka ding fna te nga ai khublei ru ya ka balang ka ba la ibit ban penset hanga ka ne ka step ya ka ne ka jing kin kli ka balong ban bersam na ka tin ka jong ublei kadin kadairu kasin ke benengkong yang bangan wan yu kejat hang ni bangan mendai ban wan yu kejat actually bangan yu keren bat ban yathu khana nak tin ke jung ublei ha ka balang ke jung pi te kejing ai khublei kerpang galai ru syakinong syara jung ka balang pastor bat ki long kmi ki long kupa bat ki hep ki barit baro ba ngangit skam ba mentaka step habang isyak skor ka tin ke jung ublei ngangit bakan keren yangi batkan penkendu yangi batkan penjanru yangi syau te kendiat sepang jonga dan na pleng jung pi gi itu dan na pleng jung ipat ngim itu le se yanga ngadi jeri lapang te nga song ngasa hamaulai kentan masar ngatrai bat koi ka seng ka bagi khot ka Union of Evangelical Students of India kadai ka ministry ka batrai ha pedeng ki khna pule bat ki ba pule ha ki college lene ki universities prepare te ngitrai ha pedeng jongki bat ya menta nga don ka jingkit kli ban pe ya ka jela bro ka wei tu nga pe ya ka state bro ka wei te ngila don bakani ka seng menta la khat pras nem manga bat ilok ki jonga I wan pendap lang kharum noi te ngila ya don keleng ngila tre Garo Hills ngila tre po Arunachal Pradesh te mentah rus news nem mentah ngila ya don hapo keri ke jungi hang ni ha Meghalaya but ha ka jing tre ke jungi ngi syam babun ki khna pule ki balek ban pule syabar jong kari la ne ki buan ban pule hang ni ha sor selong jungi ru ki balek se ki ba haba ki wan ban pule ban wat ya ka jing start bun ne ki pat ki jingai no na ublei te ka jing persang ka jungi ka long bangin late siki college ki universities prepare siki campus bat ban ya thu syapang ka gospel bat penjan ni ki ublei te kata ka de ka kam ka jungi ngidon khon uwei kerteng Joshua ula adap khasan snem te menta udang late class 10 te kabalang ren habalang rasam thia
actually nga di kun jung ka balang penthorum kra te nga he nga san ha ka balang penthor ba te hakisnem ki balale no te hausnem melanang bakla nga maybe kendai pu kendai la ne ar hajar nga sedang ban perkat no bangan ra balang no te hading kata nga nge tho som krim hading ke jing tho som krim ke junga ngara no e kapalang chapora samthia te kalong ru kaba yang ngabangan keren kam tam hang ne habalang jong pi namar kibabon kibanganga itu teman besan kasendi teman besan tham kide kiwe ne ki breu kiba kibalayu i yang nadu bangadang kena nadu bangadang long samla hapo balang but kalong sisa kawa kemen yang bangan yeng hakane ka singi bangan yatu kana bangan kran naktin kejong boleh hakmat jongki at the same time kadai kejing nervousness yang aru at the same time kadai ru kejing sorong kawa ublei ula penla ban penyeng ban hikai ban nyalam kini kisnem bangan yo bangan ya ban yaine ban u wan hapring kejing ki babon kalong ru ka ba bangan kran hakane ka step hakmat jongpi namar bakidon ang neki perlok ru kibangi juyele choir lang yele jeseng lang ya kit kam lang haga JCS pakai CS penton ba but kibabun neki kidon kana step ban sakhi ban ngan keren na pleng jongki kadai big challenge ka eru yang abangan keren kana step namar badan ha pleng jongi ki bahayeng ki jongaru kibala don rengkat kibala UI yang ya ke jing duna ya ki jing ki jonga ki jing melin ki jonga ki basni buat ki babha ki bala ya sya yang ala bun sendem ki bala ri la semua renga ka jing long marwe ki jonga ka jing sawai ki jonga ki bala ai bam ID buat penhe pensan yang ka bangan keren na pedeng jong ki it's not easy ya bang ayeng hang ni ngayeng sisa da ka jing tang da ka jing ai bor ka jong boleh ban ngan keren ru tangi ka kitin ka jong ublay hakaba kanom don ru kaburam ka banganga don kambangan sim hendrai barakhat kan long nakabenta kaburam ka jong ublay to kendiat so bagin le sika gospel aku banyak ka we ka jingjia ka ba ngamtip ngiju ya poi kan mau na ban pej lada mentaki por ngila long melen ngila ya pej Amazon ngila pej Netflix the bondingi ngim ju kam ya page shuhi ki HBO la ne ki Star Movies la bun ba ya page TV page film ha mobile la ne la ya page ke internet kadan ko ke serial ko pa na ma ha ka ba kiba ki yathu shapang ke documentary ke ba ki yathu shapang ki breu ki bala sha pharep la ne ki ba sha tian bishar bakla ha ka jing im gujongki haba ki sha tian bishar bakla ya ka ka kam la ne ka jing sniu ke ba ki khremle hendrei de namar baki myo ka sebut ke babiang kisah pharep no bat ki ngat no ha kata bat ki tian bisar bat ki poi se jail kisah set patok ha jing set patok jong ki bun snem kisah kata ka patok mde shu tang sisnem asnem ru don ki ba set deki arpo life snem let's say por baki rung gidang de tang arpo snem kat bakin mi kila adap deki life so snem don ki bala temen ru onda kila mi ki thu khana kita ki breu ki bala ki balong innocent actually ki ba lui ki ba klem le ya kata ka kam ki klem punya breu ki klem tu ki klem le kanu kam ko basni hunre ha jing syatian bishar bakla hadin bakila light na kata ka jing set patok ke jongki ki thu khana kai kata ka jing im ke jongki kumno kalong kata ka jing im jongki hapo jail but bun ki boong ba kim bon ki ong ba kalade ka jing bakla jong ka sarkar kalade ka jing bakla jong ke ying bishar kalade ka jing bakla jong ki lawyer ki pleader kalade ka jing bakla jong ki pulit bar kila kena lut ya ki we bat kala ka jing im ke jonga kala du ki ong ka jing im jonga kala leno borok kata senam ngala susah set bang ngala syak kena bat la syak pen la long kala ketak ya reputation ke jong u bun ki ong komta hendra ki kendiat na kipat ki ong ki kemen haba ki yo kata namar anda kimpai perkat bat baka jing im jong ki kan kala lese ki ong ladang yai long gumne ladang yai im ya kato ka jing im ke banga im men suasa ke pertai
Sabar jong ka jail. Lese kan long da kumwe henrai penban dong ala arung mentah patok da ngami nang ni ngala susu ya gajing mut jong gajing im. Kai ka ba interesting thing kalong kumne na kine na borok khat kalong. Na borok khat jong ki kalong ba. Laki perkhat ya ka ba bhane ki perkhat ya ka ba sniu. Laki ong kalong gajing mentoy ni kilong ka ba sniu maknaru. Bun ni ki ong ba. Bun ni ki yolat ban mi sabar. At least ki yolat ban mi ban yathu perthei bakim dai maki bat ki satian bisar bakla. Bagi day ki baluy-luy. At least ki yo ban mi ban yathu perthai bagi day ki baluy-luy bat ki satian bisar bakla. Mentaka sengi kadai ka story. Kadai tang jung tau wai breo. Haka jing luy-luy ka jung u. Haka jing long klempop ka jung u. Usak kena, usak parep. Satian bisar bakla barok simit. Mendai si kenta ar kenta. Baro simet ki kelam pelayo from sunrise to sunrise. Baro simet ki pentian kitian bisaru bakla. Hadu ba unda ya bro. Hadu unda mi pat bro. Uklem sya, uklem yolat. Ban penbena pajba. Uklem yolat ban yathu sya keperthai. Uklem yolat ban keren haka media lane haka press. Ba usyak tian bisar bakla ba ulong ubay lui-lui. Never ever been given the chance to declare. Klam yo ailat sisin ruam baun yathu ba ulong uba loy ba baklam bakala. Interesting. Mentaka singa ko apa pengin dipet lang ya ka gospel ke jung Yohanes ka lenong ka bakat pra. Ngan klan sapang kajing sya lenno kajing sya kentait no jung Yesus Kristus. Kata ka ka kubor mentaka singa ko apa klan. Ka gospel u Yohanes kalenong ka bakat pra. Wanam kuslay ngan kren borok we kalenong tang ba nganom penslam hadu kata-kata. Kata ka we kadai kajing ka challenge ka bangang asim halade kalong ka banga kren yaktin ka jung bulay ngikwa bangin yo sngo si sa yaktin jung bulay. Ngin yo ka exposition jung yaktin ka jung bulay umdai lengkhot lengkhai. Lan umdai khendak si dekot adekot. Ngin kren ngin pej ya kalenong ka bakat pra jong ka gospel u Yohanes borok ka we. Kay kumno kasdang ganay ka lenong ya katangin pek. Kaktin ko jong oblay ka gospel u Yohanes ka lenong ka ba kapra. Pek kasdang gumne. Haba u Jisu ula keren yakine ki kentin. Ula alait no lambat ki senran jong u sasiliang kawa doit kedron. Syakabaladon ka keper. Hakaba ula alait rung ma ubat ki senran ki jong u. Te u Judas ru ubaladino ya u ula itu ya kata jaka. Ngan ban ya gani. Te kadekot keba. Te u Judas ru ubaladino ya u ula itu ya kata jaka. Naba bunsin ujisu ula rung let jing yaseng hangta lembat ki senran ki jong u. Onda kumta u Judas haba ula yo sikenhun ki sipai bat ki syakri rangba naki rangba lengdo bat naki parisi bat ulawan hangta lembat ki syarak bat ki jing tebe ding bat ki atyar. Ujisu te ula tip yaki iki barok ki ban sajia hau. Haba ula mino ula ong haki yano piwat. Kila ya tu hau ya ujisu unong Nazaret. Ujisu ula ong haki ngalong manga. Te ujudasru ubala dino ya ula yeng lembat ki. Katba ula ya tu te haki ngalalong manga. Kila ya kenran dadin bat kila ya kelon ha kendo. Kendiat nak nektin jeng ulai. Kumno kelenong ke bakat pra kasdang. Kelenong ke bakat pra jeng Yohanes kasdang haka keper ket semeni. Haka baka keper ke ba usha kem uji sukres. Pika gospel Yohanes haka por banga kelabamut hausnam kendai punyo. Hausnam kendai punyo nga kelabamut nganang don balang ta por pentor. Te kejing hadir kejing pedang jongai Yesus Kristus ngawan siyeng ngasotu ba ngalayo ya kejing map te
empat don bayalam yang am don bahikai yang ata kapor ngayo ibu ikot lang tudap berit nakataka jing sing crusade kajing elap jing i pastoral Arconville te ngayo ni te counselor te ngalek siyeng bat ngasdang ban pule nai te ikot ibaret tang ita ikot hidi ikot jing elap yang ibangan la bangan besar ya lade bangan penhek pensan ya lade ha kajing long ka kerja ban sem te ngalek kumno ngasdang ban pule kataka kot bat ita ikot i batai tang sipang ke gospel jong u Yohanes bat kalong ka kot ka ba long kembaka kalau ka study guide ka ba hikai yang aro bangan pulehi haka juga por ka hikai ro yang abangan suthu igak tin ko jo ulai kumno bangan tip ya ka tenga dang man pule tiga gospel Yohanes ka gospel ka belong interesting ba na pedeng south lagi gospel nama kidon south lagi gospel lightly gospel but ki gospel ki biasriam iki kata ka Matius Lukas but Markus kini lightly gospel ki serim tang ke gospel jung Yohanes kaya per namar ke gospel Yohanes kam tho nadu pas dang ka kami thu sapang ka jingka du Yesus Kristus kum ubre long kum bay thu ki gospel bakhana ka Mary khana u Joseph kum ta ter bakiwan ki angel ki wan jingok ki wan pej u Yohanes u kam tho kita barakot u sia thu bay ba u Yesus ula don nadu mensua bat une u Yesus u bala don nadu ka pas dang nadu ka banengkong bat u blay ula don une u Yesus ula wan long bre te kaya thu yang kata pre-existence of Jesus. Kemudian kajing ujisu bagi itu mengi umdai tang ujisu ha kajing long breu. Henry actually ude ujisu ha kajing long blay kajing ubah hadin uwan long breu. Te gospel Yohanes usdang kunta. Te hadu kada khot ka bakhat ar jong ka gospel Yohanes lunu ka nengkong hadu ka khat ar tetapi pule baga gospel pin syamba ka ministry ka jong Jesus Christ ka ba laisnem uya thu nadu ka lenang ka nengkong hadu ka dakot ka ba hadu ka lenong ka ba khat a Hose bo nangingi klet ban penle jing mut kadai ka lenong ka ba khat lai hadu ka lenong ka ba khat nyaw ngam tip kan nang nangingin kan mau la tho ayu nadu lenong ka ba khat lai hadu ka lenong ka ba khat nyaw jong ka gospel Yohanes namar ba kam dei ka Bible study lene kam dei ka workshop ngamla ban keli jing keli pi ngap nganya thu e kani ka lenong ka ba khat lai ka sedang da ka jing sai kejat u Jesu ye ki senran ki jong u pikir mau ambu sai kejat ye ki senran jong u khat lai khat sau ong wat ki koslain ka dono jong pi sania hoble sania angaru nomor hayi ki pa jong don sibun ki pulit chong ne khat sau wong habadan manga phiru phindon wong wai ka jing kular bab nganom e ye pi Khatsan wong ngangalong ding so wan pi long kitnak piai ne hanga nganyai ne api pin sai so te yai ne hanga hadin wong yai ne ha ka jingye ka jonga hadin kata khan riu ong nganom e kun soi ye pi ngan pha yu mun sim bakut umun sim bakut uman long uta u nong ye slok un sawan ban kran ban pen sngo thu ye pi ban pen sha ye pi bat ye ke ki ru bo yo sngo nanga umun sim bakoi un saya thu ye pi wo khan reu kata khan nyau pat haka khan nyau pat u ye thu u dwai na ka banta jong ki bakin long ka wei pi poi per khat ne em ya kane ban nadu khat lai nadu ka lenong ka ba khat lai hadu ka lenong ka ba khat nyau kadai ka jing ya keren tang simit one night conversation nadu kajing sai kejat haju kajing doai yaki bakin long sitali bakin long kawai wangan sai kejat jong pi syakri yaki wai nganom e yapi ipa jong ai don kaying ipa jong ai don sibun ki kamera khatsan duang pi pin nyai ne anga nyai ne api pin sai so khan riu ong an phai man sim bukhoi bang kan yapi ban yeslok bat pi khan nyau doai na ka banta jong ki nadu khatsan khat nadu khat lai hadu khat nyau kadai ka jing ya keren simit ka jongu kamut ba kidi ki kentin ki ba khadu ki jongu Jesus Christ swaba un yap kidi ki last words of Jesus Christ ki kentin ki ba khadu ki ba un keren pila ban mudor na am na don ba khlat ayeng don ba pang ba sitam swaba kin khlat ki kwa hi am man keren e ki khun ki ti ki jong ki kita kadai ki kentin ki ba khadu bagi kentin ki ba kodor ki jongu nadu ka lenong ka ba khat lai hadu ka de lenong ka ba khat nyo sakane ko ka ko
Kabangan poi syakane ka dakhot, syakane ka lenong. Haka lenong ka bakhat lai, pin lap de am yakane. Ba hadin ke jing dap sai kejat jung Yesus Kris. Yaki senran baro. Kamot usai ki kejat jongno. Usai ki kejat jung Judas ru. Nalor ba ulah dap tip lupa ba unsa dena. Still udang sai ka kejat jung. Usai ki kejat jung Petrus. Ulah tip lupa ba Petrus unsa lem. Wadlah kataru usai ka kejat jung Petrus. Hadin ke jing dap sai kejat. Kalau nang bakat lai ka ong, kisim yau kupu. Hadin ke jing dap sim yau kupu. U Judas, u mino nang ta. Ngan repeat biang. Hadin ke jing dap sim yau tau kupu. Hadin ke jing dap sai kejat. Sim yau kupu. U Judas ula mino nang ta. Kabamut ba. Nadu bah hadin ba ula adap sai kejat Yesus Kris. Nadu kalenong ba khat lai ki jingkren barok ki jung Yesus Kris. Ying ipa jong adon sibun ki pulit song ne ngang long ding so wan yai ne hanga ngan pha yu mun sim bakui ka jing duai ka jong u Judas don shu hang ta. Kisah stang khat wei ngot. These are basic, very very important. Kita ngi yai lach ne ngim chu poi perkat ban pe sto em. Ngim poi perkat bangin pe. Mar ngi pule Bible ngi pule baik ngba pule 4G de. What baik. Teng ngi ngi pule Bible ngi pule ngba pule kat ngba pule ngi tang kam benia ka pule kot ku bor. Banyak ka pule Bible ru. Boleh mental amis ke kalendar, haki kalendar la don lupa ka dekat. Man ka sengi. Haka sengi nengkong sitarik ka dekat ayu, sengi baar dekat ayu, everything dekat ayu la don lu. Bila lay OM books pinyo tu ki kalendar la don dekat lupa. Teng dan por ban pule Bible supaya kalendar astu oh mentaka sengi wong ayu. Oh ijo play ijo paramar jandong nyelik no. Takut. Bon ngi pan ngi pule ro ngi yo ka Bible haki lengkot lengkai ngi yo. Ki Bible lengkot lengkai ngi yo dekot hang ni yang tai. Sio na WhatsApp, sio na status, sio nang ni, sio nang tai. Ngim penleit jingmut ba. Da pi penleit jingmut ba, da ngi pule benia ba pin syam ba u Judas don shu hadin ke jing syak sai kejat bat ke jing bam kupu u Judas ulami no nang ta. Ke ai ke penya khalat ya u Jisu ya ka jing sniu na ka babha. Upanya kelat ya ke bapuut lagi babha. Upanya kelat ya Judas lagi babha. Kade da ka jing ie. Kai kita ka jing ie. Ka jing sai kejat ka jing ulas dang nadu nang ta. Nadu nang ta ulas dang ban penya kelat. Sutu am ulas dang ban penya khoj. Ban penya kelat ya ke babha na ka basniu. Ulas dang weng ya ka basniu. Ha ka ba weng dak om da ka bor, mdi da ka jing tim, mdi da ka jing syok, mdi da ka jing syabe, da ka jing sai kejat. Jaka jing sam kepu, dah ke jing i, penyaklat ya Judas na ki khat wengen. Hang ni kas dang ga dekot ke bakat, kalenong ke bakat pra. Kas dang hak per get semeni. Ka per kadai ka very interesting topic. Namar Jisu ublay actually usdang ya ka history jong ubreu, ublay usdang ya ka history jong ubreu nak per. Keper iu, keper Eden. Ka first keper ka benengkong ka keper ka ba saidla yo belai ka keper ka benengkong ka keper ha ka ba ubreu om ka monjong me ka monjonga wong ubreu ha ka ba Adam bat ka im kile persya yo belai ki pen kenya ka ai ka jong u ka first keper ka benengkong ka keper jong ka jing len ka jong ubreu ya belai ka jing kentai ka jong ubreu ya belai ha ka keper ka ba ar ha keper get semeni u Jisu wong ayu om ka monjong ko try long ka monjong mewang. Oh my goodness. Uang dada kadai ka monjong ko try ngam tre bandi ya kanai ka kuri uang. Haka jing long breu ka jong uang ngam la bandi kadai ka kuri uang. Kenal na uang ngam la. I cannot go through that suffering uang. Ka yang abang nya ilang bahay kani. Haka jing long breu ka jong henry haka ju ka por uang pat u Jisu om ka monjong ako try. Kok pa jonga. Long ka monjong me.
Hakakper Eden. Ubriu. Uklam pendam hakaman jong ublay. Hakakper Getsemani. Ubriu. Ubalong ukun jong ublay. Upendam yalade. Hakaman gajang ublay. Nang takan ka sedang ke history nga soong ipi ka kela karo kom trekam ka jong ulay hakaba ubriu Norman Geisler ruang kumne interestingly if you play Norman Geisler ruang kumne nginom laban weng ya ka jing snew nginom laban weng ya ka pop nginom laban weng ya ka evil ya ka suffering na ka partai kadang dan ka man soba total 100% ngamon ya kata ngaya munjur ya kata. Kan badang don kamon soba ubriu ublay unom laban weng ya kapop naman ublay udang ay kamon soba kay kaget semeni ke hikay ngi kalong ba ya kane kamon soba ka ba ublay ay ngi ujisu upendem ya kata kamon soba ha ka bor ka jong ublay then and only then they tanghang ta lada kamon ka jong ngila pendem ha kamon ka jong ublay hangta kan setang banwan gajing kela. Om tang hanga simet kan wan gajing kela haka imlang kasalang haka pertairu. The submission of free will gajing pendam no yang aman gajing ublay. Haka ni gajing syaken taj uji sukres. Ngakwa ban keren ban pelik gajing uji perkat jompi sa lai ligi points. Kabaneng kong ngen keren sepang ujudas. Kabaar ingin keren sepang Petros. Kabala ingin keren sepang Upilat. Bat kipat ba. Tiga tim jung play ke onggum ni. Yones kat pra. Dekat kabaar ke onggum ni. Ti ujudas ru. Ubala dino ya ula itu ya kata ka jakawa. Ani sengap se uang. Ula itu ya kata kajaka napa bunsin ujisu ula julai ya seng hangta lembat kisenran gijang u. Very familiar place. Kamdei kajaka kabalong pela, kamdei kajaka kabah temai, kadai kajaka kabah ula julai bun sin bad ujisu Kris. Bat kajing nut kajong u, hangta haju ha kajaka. Ke Gospel Lukas koong upen idak yakini kisipai romba ude uji sudah kajing do a kiss of betrayal kajing do jong kajing di no Yesus Kristus upen idak di ujudas ubala dino ya ula itu ya kata kajaka naba bunsin ujisu ula julai ya seng hangta lembat kisenran jong u Onda kum tahu judas sabau la yui. Ubal ayo ya kita ki kenhun kisipai. Bat kita ki syakri lang ba ndo. Di parsi lawan lam bat ki syarak jong ki jing tebe ding bat ki. Mudur mo pitip nam kata ka ki rang ba sipai ki balik ban kem yu Yesus Kristus kat kum ke English dictionary jong ka Bible kasi Bible pareng ko ong ba. La kumno am dunaya ka henrius pangot ki breu ki lek ban kem yu Yesus Kristus takamit. Ani mudur mo Lakum no om dunaya henrius pangot ki beriu ki likam Yesus Kristus plus menode ki Farisi plus segini ki rang baleng do henrius pangot tam kilai do daki di jing tebeding kilai do daki atiar ki jong ki daki white lam ki jong ki belikam Yesus Kristus kata menu bayalam yalam ujudas syakum kenu kejaka ha kajaka ka ba bun sin ula lay ngamtip karena ngot na preng jengi ngilaju sya amin la sya kentait lane sya syukur lane la sya parap haki paralok ki jongi lane le se la banlong haki bahaying basem ki jongi le se la banlong haki parambarjan ki jongi ngilaju sya le ben ne am laju sya len ne am laju sya kentait ne am laju don ne am ke jing long jing sopo halade habagi singi sya le kumta haki wei pat ki brio pi ke juk jugi mentang ke juk ke belong very sensitive
Kajuk jungi mentaka de kajuk bagi orang kajuk jungi KCR broiler. Mensua habangi kimi pajungi ki tim ki mai ki yu yengi ngim ju kam da don kata ko psychological problem. Tapi page mentaka kajuk jungi kalau very sensitive. Kam tam ke media. But ngalapa idon wi perlu jungi counselor yang kata ke mental health ke bagi ki ong. But kata psychological problem ke bagi kita haki kena samla jungi mentah kalau kajur bakat tu kata-kata bateng tengka bahaya ki bagi lek counseling ru. Ba bendoa yaki. Pi kajing len no, kajing syak kentait no, kajing syak di no, kakta bahaya kalong renyeng kejongi. Kakta bahaya kalong renyeng kejongi. Kan kata ingi hadu kata-kata lese hadu uput ba lese ngilak ban simlo ila kajong kajing imro. Ngina mlasyu ban pej ya ka partai. Kajing pait donut ke banginom laksyo ban sop ban Spanya ka. Kajing sngopo jaj ke banginom laksyo ban mudur. Habang ngisa keren ben, lani ngisa lenno, lani ngisa tok sak syukur haki perlok ki perjol jungi. Lani haki wepat ki beliau. Ka ketamai ka identity ke jungi. Ka ketamai ka self esteem ke jungi. Ngilong very low self esteem no. Interestingly how Jesus Christ ka ban pait. Haba ujisu usha len nalor kumta nalor ula tip unsa di no. Mdei tang ba ula usha di ula ada tip lupa ba unsa di. That is more important. Ujisu ula tip lupa ba unsa di nalor ula ada tip lupa ru mudur mo pi kajing long kata ka identity kajung u. Kajing itu kajung u dalade yalade kajing sotu kajung u bangangadai kajung u belai melek yang akumno ru kanong ketanya kalong renyeng kejonga. Nothing will happen to me. Haka yonis lo nang bakat layu ong ba kapor kala biang yo ba uwan sya ukpa uwan na ukpa unleit no sya ukpa. But ublei ula ailul kata ka ikhtiar ka bor ha uji sukris barokoy. Ka power barok ka ba ublei udon ula ayu uji sukris but da kata ka power ka ba uji sukris uyo uli ayu usai kejat. Kabor bagi ikhtiar barok ke bau uyo na ublay upunan kam hangno upunan kam hakacing sai kejat mdei ban le don bor hendrei ban syakri ya kiwe hakapor ba usa len uji sukris usa di uji sukris sapa ka digi kentin kabeneng kong haba ulatip ba unsa di no uji su dalade ule kumno kalena ka basaw adana ka bakata dekat ka basaw ka ongumne ujisu dekat ke pasal kau ujisu te ba ulatip ya ki barok ki ban saja haba ulami no ulong haki ya no piwat wa ade ban ngi bawan wat pulit laya pet adu meno jadi bengile kam besniu na dangi mlek kam sniu tang suan pulit gilas ir latin balai lapet lahir kerat kat bapinwan kem lapet lapoi syem tipsu kajing nut uji sukres kajing bam septing kajong u kajing long slur kajong u kajing long tikna kajong u ya kajingim kajong u baja ka identity kajong u kelipen ban ma u yakini kinongwan yakini ki sipai wang piwat yano piwat wang udah lengok ujudas dalade ulah lengok ba uji su unu benong kumta yano piwan wan kata kalong very important kahikai yengi mentakas ngi kane ka step na ka jingim jong uji sukres baka don kam yengi bagin sotu swa dalade yelade ngadei mano who am I ngadei jongno to whom I belong. Ngadei ka khun jong no la ne ngadei khun jong no. Ngadei sisana em jong ublay. Ngala skem sisana em kanong rim jong ha Jesus Christ. Ngala ngosingan sisana em. Halade bangalong ujong u. Kum banga ngosingan hayeng ba imei ipa jong ha dalai leiro inom benya nga nganun na man ngosingan hadu kata-kata ha ublay ban ang badaka jia kumno dangalong kumno ro ujisu la ne ublay kinom ibenya nga unom ibenya nga ngadon na em hadu kata ka surety
Kata kajing so tikna kajing im kejonga bangalong kujong u. Bawat langa dia kumlo ro kajing im jonga. Langa don ne nangam don perlok, langa du ne langam du perlok, langa len nem sa len ru, langa sa syukur nem sa syukur ru. Ngasakran ben ne nangam sakran ben ru. Ngasapan sitom ne nangam sapan sitom ru. Nganut ne am bangan yang hakata kanong rim. Bedlong kan belong jagat berja. Nganom syukur yo bulai. Kai ke penlong yo juras bendi. Kadai namar wadla ula yaj baru Yesus Kristus. Ula itu yo Yesus Kristus. Ula tip ya kena ke cakaro namar bun sin kila lek ban lek jalang ye seng hang ta. Ula yu igi kamba jo Yesus Kristus. Ula tip lo sebang Yesus Kristus. Udang nuot bendi yo. Udang nuot bendi yo. Mengiru ngila benut ban ong ngila dia bagi Kristen nginu ban ong ngila dia gitu ginong buat gitu nginu ban ong ngila dia oh ngale jeseng oh ngakit kam oh ngaas kam jong belai oh ngadwai oh ngasa jingin ngale lo kita berakhir tapi adalah poi ke jing sha pressure ke masha pressure ujudas naki rangba lengdo bat kin farisi bat naka sorkar sha pressurize ujudas wah banjit haka bakadu wah banjit ngan lek kumno ngan bot Yesus Kristus ngan dia kado la kaspa ude Yesus Kristus. Oh my goodness. Kado la kaspa de Yesus Kristus. Kabanang kong katanga ko abang examine niya ladi. Kabaar. Kadi Petros. Nangipit yu Petros. Kat kabakatsan. Nanang bakat pra kat bakatsan ko ong. Te Simon Petros. Ulabot yu Yesus. But uta uwe pat usenran ru. Laju itu ya uta usenran, da uta orang ba leng do, ba ulalai busut lem bat uta u leng do, bat belali busut lem bat ujisu, syaka pelau jung orang ba leng do. Henrei u Petros ulayeng na kajingkang sabar, ondak kumta uta uwe pat usenran, ya uba ulaju itu da orang ba leng do, ulami no bat ulak keren hakan nong ab jingkang bat ula yalam sapok ya u Petros. Onda kumta kata kasakri keba ab jingkang ka ong ha u Petros. Mameru memlong na kisenran jong une ubriu u ong. Hato meru memde uwe ni kisenran jong une u Jisu u Petros ong kumno uang ngamelong. Ong ngamelong. Peleng ukulan bayak tu uang ngam dei fi manga. Sila bakala. Kani ka breu kala itu deh. Barakay kila yu ite. Ha kaper kat sebenilai ulali at ka skor jung tuwe digi sakriro. Ula say ka waj lam ulali at bro. Layu ilo digi kam bo ule. Kataro peleng udang nut benlen uang ngamlong uang. Ngamlong. Dekat lenang barfusan. Dekat barfusan pat agum ni. Dekat barfusan ka ong ti Simon Petros udang yeng bat usai ding hang ta kumta ki ong hu meru memlong na kita ki senran jong warsen ulalen bat ula ong ngamlong arsen ru udang len beneng kong hakinong ap kagawai ka riu kan thai hagaba arsen pat haba ulang sai ding hang taru ulen bat arpun riu uwai na kita ki sakri jong urang ba leng do ubadai kur yau tau bobot Petros ubadai kur yau tau bobot Petros ula majno mudur udai ubaying jung tau ubri bola sak mat waj sak mat kita kaskor ubaying jung tau nong ba sak mat kaskor uli kendu yu Petros ula ong hangta wong yu bahaba mer memdei meme bang yu i me hakper hat hakper ket sebeni memdei meme tuju Petros bang i hakper ket sebeni wong anda kum tau Petros dekat banyau arpunyau anda kum tau Petros ula lenpat dakum ne ula riu tau siar laisin ulen laitili jaka ulen hang ta hajaka ba haying girang ba ulen hajaka bas aiding ulen hakamat jung bahaying jung nong jong syakri uba ulai empat ya ka liot ya ka skor ka jung laisin unut banlen pi nang ne syakman kan sa ba karukom im jung kam tam bat ka karukom long ka sorkar ka jung nang de syakman
Lada ka sarkar ka jungi kanang yai kumne. Kanang ke jinglong Kristen ka jungi. Kin sanang bun ki pressure point. Hak bangin ang hap bangin ngihaban sakhi sisa. Ngihaban pla sisa ka kerteng Yesus Kristus. Nga ngi tre ki college bag universities. Pi mensua ki college universities ngiyo ban rakai Christmas. Ki alat ban rakai Christmas. Menta most central universities. Ki central universities menta ki alat shuba fin mane Christmas. Ngimya shuban rum. Mensua ngiyo menta ngimya shu. Lae. Kin syak menta kidang syak bang fin rakai ban mane ban rakai Christmas kidang syai tamba kim syak shu ban khot gibriu na ba. Ki hab liat dalade. Which means kita ki batrai hapok kato ka universities. Pistu am ki belong no hikai yang tu maki ki haban ya thu khana. Maki ki haban ai ka khubor Christmas hapok college. Nga ngong ka best. Ki briu ki ong ani tate la la du la khang lat lut. Klam khang lat. Ban nang pli la susu. Men berosi kata piju tray ban piju lej office ban lej tray. Mentah pihak banyak tu khana hak office la jong. My goodness. Pidi Kristen am gin oi. Te tu khana mentah ba pi Christmas. Nu ya. Beros kata ngalek kat bamon. Mentah pihak yeng. Pinut na mentah ban play Yesus Kristus. That's the big question guys. Beros kata te dan bak jiri. Dan ki pastor dan ki khot outsource we kayaknya ka kam. So am beros kata dengan outsource ke. Mentah pimla outsource. Hap pla apa. Kandang nang desa kemang. Ngadang pun ki khana banyak tu yupi. Katno kan unang parking. Kidan ki jaka ki bang gimla ban pelong Bible study ban long jing dua ngi hab long habaranda college ki long. Mio ban rung classroom, mio ban program classroom hab le habaranda college. Dan ki college universities bangilong san baje men step namar bayo ki lab ingi bangile ki religious activities ngile san baje men step hamadan football ngi hab le. San baje men step hab le sim Bible study step mudurufi. Namar balai la khang lat lut. Kanang te kajing kentu junga kalong. Kat bangin ang yo ya kalat kalenti ka kabuk siar. To nginom sim sting ya kajing ikestan kajing. Kat nang yo ya ka kabuk siar. Dang plilat. Dang yo lat. To nginom kain sting. Ya kene kajing syakre ba kajing mane ba kajing IT kajing iya Yesus Kristus. Yo la syai yon dala parking. La watang bapin wat ya ka Bible hapo internet ro lese. Sinom yo syo. La bapin yo so tigi jing roi niam ha YouTube ro la sai. Yo parking ka government hapo China. You'll have no access whatsoever. Sbak unkang lo. Kan hata ka por ka jingkeli ka long. Ngan lenne ngan budin yo. Ha kata ka por ka jingkeli ka long ngan lenne em yo. Andala poi haka spot ka papilasan nyan long syu une lidar jugi la syakem ngahang ne marui beros kata ngabut yo ngasong shit ngalayu ilut ki berak khaj andala poi haka kim khaj andala poi haka jaka ka ba sangru ji yang ro tengko ngan lenne nganam len yo kata ka de jengkeli bangan keli le ngila sup pelat para bangit bayit. I'm sorry to say kane. Maaf ya nga, ngilasok pelat. Lasok pelat. Haduk las king sting pelat. Ya jingai kestan jingai. Too comfortable. Ngilasingan pelat mengi. Ngiladon kaum. Kabalang ka baroy kade kabalang ka basyak pun sitong. Kajingim jungi rungin roy ladang ihap bangin ban ay jubab ya kajingit kajungi. Kajingim jungi rungin roy ha kajingit jungi. Ladang ida ngilasak keli. Balai pingai Yesus Kristus. Balai pi pedang Yesus Kristus. Balai pi doai hau Yesus Kristus. Petip nam u Daniel usapan sitam am lamar ba usakri u Nebukadnezar. Pule bahai ka kitab u Daniel pin labba u Daniel u klem sapan sitam namar ba usakri u Nebukadnezar. U Daniel usapan sitam namar la dawaban mani u Nebukadnezar. That's where the problem lies. Ondala diman u Daniel ban mani ya umat. Bat la kli u Daniel katnosin me doai. Ha kata kapor usapan sitam. Halawar ding bat akper kis ha krem kising. Kat ba 4 kali ya ka devotion ke jong kat ba 4 kali ya ka jing mane ke jong udang sakri no problem.
Dan problem ay ru am kat budang ajing syakri ya Nebukadnezar. Haka por bu Nebukadnezar la dawaya kajing mane. Hang ta Daniel ukernga ondala kernga usa pensitau. The problem guru kaju bangi. Ondang ila sya dawa mangiru ya kajing mane. Ya ke devotion kajungi. Yanongi mane. Yanongi nge. Yanongan IT la kajing im. Hang ta ngin sesat tes. Ngin sesat tenju. Ban ngin senut ban ong ne am. Ngan len ne. Nganam len ya. Apa kado. Kadai Pilat berkipaj ba. Piu Pilat de very interesting character. Pilat haba kado ule akum no. Kado Pilat ru ulale da hand sanitizer. Usai ketis nan jai. Wong usai keti paj ba sendan. Wong ngatet ke keti kum ne kmat paj ba wara wong. Paj mo lok ngate ngam dan keti iru am. Yele mesia kat bamon. Ngam dan keti. Ke problem Pilat kadai ke political problem. Mar Pilat dei ujiu. Dan kam ba bishar Yesus Kristus ula ong bunsin ula ong ru ba ngakam semai iru am haulu breu. Bangan pentian bishar u. Ngakam semai am iram. Ngakam lap iru am haulu breu wong. Bunsin u ngakam lap iru am. Uya saaj penban naman tau Yesus Kristus. Bunsin tang ba umla. Namar haba khaddu. Haka por ba Pilat ukli ki paj ba. Ki paj ba ki ong. Yangi usim jongi udai Caesar. Mdai Yesus Kristus. Paj ba ulen paj ba. Ki paj ba ki len lang ki teli lang ha kajing len kajung ki ong baik. Ublei usim jongi umdai Yesus Kristus. Usim jongi udai Caesar. Kata ka mob mentality ki ong. Ka mentality jungu paj ba. Anda paj ba ula song shit ula bon ula long emotional kam trai kam suka khli. Kala bun ka sirhem ka do. Kala song shit. Ha ka jing song shit. Kilen yu Yesus Kristus. Paj ba kilen ki pla ki ong. Ublei usim jongi umdei Yesus Kristus. Udei Caesar. Hang ta Pilat lalai eru em. Uhab ban ai. Ban bishar Yesus Kristus. Ban sanat nai kabaar. Pilat balai nuat bantian bishar Yesus Kristus. Kawai uting ya ka career ka jong uting ya ka position uting ya ka syuki ka jong uting buyo du ka syuki ka jong ya ka power ka jong ya ka bor ka jong kum unong bishar kum nong sensar kabar Pilat uting nama ka lok ka jong kalau kalau ong yu ngala posliu siya pangune ubriu baik me da mele ke eru da husiar ba kum no mele ibu ne ubriu utik kalok kalating nama kala posliu keladap ai jing maham ya Pilat. Ban husiar haba bishar Yesus Kristus. But kaba kaddu Pilat umla ban like kadai. Namar man baki mane kirake ya kene ka pass over kan nyam kejing like. Ki haban pelai ya away naki basa bendi. Interesting thing galong baki ni ki pajba ki bujli ki keliang ki ong banya une Yesus Kristus dang lam me pelai yo Barabas. Ki pelai latip pelain lalap lati kena ba une Barabas udai ubalen. Une Barabas udai ubayele persya. Ula dai unong persya ka sarkar ba persya ka hima ba persya ka reunion ba persya barakhaj. Ki latip ba une udai udan hak banyo ya kajing bishar. Ya udai ubre ubadan hak ublong kriminal ubadan hak banyo kajing bishar. Kipan ya uban pelai bat kitian bisa pembanyu Yesus Kristus ubalong loi hangta kapeni kaiftif kapeni kita kapeni kajing syrai kajing Yesus Kristus kajing bisni kajing dom kajing isi kajing syrai ya Yesus Kristus hadu kata-kata bangim salia ban pan kiliang da uwe penyap da une penbi da uwe bakam sni banyak uneru no problem. Penmi du bakam sniu yo uneru no problem. Penmi paj ba yo une sakim lang salang. Yau Barabas bakam sniu Yesus Kristus. Lati kena lati bro. No problem. Ngin bujli yo.
Kata kajing serai kajing Yesus Kristus. Kata kajing isi kajing Yesus Kristus. Kata kajing syun kajing Yesus Kristus. Bagi pan penban dau kriminal. Kebaka sarkar ro kala benyo. No problem. Nangi perkat dia kata lok bayi. Perkapat nak liang Barabas. Nak liang Barabas. Kadang good news kani. Mudur fila da Barabas udah po bendi. Yo sengau. Sipang laong pelaj. Sipang yo sengau. Sana pernah ngatrai Barabas lah keluar na po yang bendi uang. Kini gibrio ki yang pelaj ro ki yang sana pernah ro kumno kumta. Cibu ki yo kendak inga kubor. Nang ni yo sengau pelaj. Nang ni yo sengau sana pernah. Kemudian pelaj yang aki sana pernah. Ulah keluar ngatrai apa. Mas nyo ka kubor baun like no yo u. But sana pernah yo Yesus Kristus. That's the most interesting substitution. Ke exchange ke bau Yesus Kristus ublay ule nakamantaj. Ni barakot ni long ki Barabas. Upelai yang ni nakaying bendi. Kumba pelai yo Barabas. Ulay yalade. Hakajaka jeng Barabas. And we are those Barabas. Tay bangi kita gi Barabas. Kubor kanay ka step. Kadawa yang i bangin jubapat yalade. Kumnongin le. Ngala itu baro lain no upilat. Baro ki itu Yesus Kristus. Tang upilat ubakam da itu ubha. Ukloy banyak saat nam tau Yesus Kristus. Mudur. Kan baki ba itu bha barokot. Kim la sha Yesus Kristus. U Philip yan say ka kod jung disappointment with God uang lightly ki jing rakhe Kristan ki balong kongsan. Ka badeng kong gade ka sngi kha ka jung Christmas. Ka baar gade ka Good Friday menta ka sngi. Ka jing yap ka jung ka balai gade ka jing mi pat. Ka Resurrection Sunday lane ka Easter Sunday. Lightly ki jing rakhe Christmas. Ag jing rakhe Kristan. Kini lai telingim ju. Lagi mulai dia sang kini lai telingim lai baik. Christmas, Good Friday, but Easter. Pitip na pitip ya kini. Na pedeng lai teli. Arteli ki dia ha kabari. Tangkawai ki dia ha kabapau. Christmas ru dia ha kabari. Mdan bebena. Tang kebak kendian ngut kitip bakayo Yesus Kristus. Mi pat ru duna. Tang kombas sans pangut ki yu i ba mi pat. Very secret, mdan bebenah kejing mipat jung Yesus Kristus. Tang kejing yap kejung u. Tipai bak lot berok khoi. Namar balai kapop kejungi gede kejing sisa. Pimla aban bore ya kapop. Our sin is real. You cannot hide the sin. Hang you. La hang you la wa you pai bak. Hasor berok kenyui kat bakah hagabare mi patru hagabare yap hagapapai ba pleu la plan lot ta ai ba kanega ktin ngajung ublai kan keren yangi kanega step but kanega Good Friday kan thau thamai yangi akwa ba kan thau thamai yangi kan pen perkat bhai yangi balai ngabut yo. Mengabut bangan salen no ne. Ngabut yo ngadeno ayo. Ngabut let's say yo ngabujlino ayo uru adin. Ne ngabut yo. Wat la kadawa bangan ai la kajing imru. Tonginya duai. Au blei ku pa jingi ba beneng. Ngai ngoi ka ktin ka jong ma. E ka khubor ka bawan ka ktin ka jong ma ko try. Ngaduai ko pa man keren. Ngi keren ni ktin ke jong ma. Ban ngit scam ba ka ni ka bala jala bun snam mun suaro ko try. Ngi ken mau biang ya ka man ta ka sngi. Ban pen ken mau ya lede sisin. Bangin nam klet dalilai ru ko try. Bangilong ko mangilong menta de namar ka jingle ka jong ma. Halum Calvary. Enrai ngi bunsin ngi klet no lane ngimpoy perkat lane ngim sim la pen le jing mutan ya ka e bala jaya me. Syaba men sya sangat pernah. Kejing sya tian bisar kejong me.
kajing sa len no ya me, kajing sa kentat no ya me, kajing na iben ya me ko try. Kane ka hikay yangi, banginom ki mangiru nginom long kiba rit mensim, bangiru nginom sngo po ko try. Henry ngin klan ka identity ke jongi ka long renyeng ke jongi, namar bangi long ke jong me, namar bangi wan na me, bat la thau thamai da me, bat la pen skem yangi da ka snam ke jong me, bat la son sharp yangi da ka bo ju men sim ba khoi u jong me ko try ngi long ke jong me. Tang kata ka ban penyang skem yangi. Ngi duai ko try man da ka sngi. Abang ngin puson ni tin ke jong me. Ngi duai banginom kalat. Ban menang yai keren yang igisi kemenang wanru. Penken mau yang igisi kemenang wanru. Dah kajing keren yang munsimo ko jong. Shimti ka por ka barang sa jo kajing seng kajengi kajing mane kajing bros ni ko try. Mamen keren yang hagiru kam mapero per. Namang adwai ngadam ngapan yang ne barok haga kerteng jeng try nang penim jeng Yesus Kristus. Amen. Kublai sibun Master Jiri lapang nam takani ki kubor ya kabla pensngop ne jungi lingba jong kani ka step to blai nang karkhu fi ila poi sakabanta ka bawai jong kani jing sakri jungi lingba jong kani ka por ina rwai da ka jing rwai ka ba nyopu phra na thmai pat phra puwei na ka barim haba perkhat ya ka ding phna ha ka ba yap usim ka baneng aspa nga khan khendau thala ngayu roi ru lajing snowman adem na dapan roya kani kajing roya ngan karpat I pastor pimolong isa laj ingi da kajing karku panwai Dia yang apa berkan ya kadingna hakabayam usim kadeng laspa
Niawai. Pada habangin sami no nak ni ka yeng ka bakantang. Pada habangin sapanwai no ya ka ni ka jingeseng. Ngida kerpat ya ka jingit ba ka jong ubleu ka. Ka jinga ya ka jong Jesus Christ ba utrai lama ka jinga sala ka jong umun sim khun. Kini ka jingker khu jong kilai ho wei. Kilong rengkat baru sakri ujong ma. Lamru bar ka long yeng ka long sam. Bat ka kam ka ba utrai. Kilong rengkat bar ngibaro ki ba yo sngau ka ni ka khubor. Maka long ka bor na kam ta jongi. Nakabangin nang peteng banyad banim ya kan ka jong hasla jong ka pertai. Kilor ka rupa kan ka singi baro ka wei. Lamru malaka balang ka jong ma. Bat kirungat akan ka ri bat haklang setelah ka jong ka pertai. Menta bat syeduk ki ba mujkut. Amen.